Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapiyit Kami, but Kikubo, Baman Kasi. Ki Paidbah ka sor Shillong, manta ka janmet ke lakhi Khohreh da ka bami na po ki ying kisem. Manlik Thied iki Marbam, hadin baka sorkar ka Pynjari da ka jing Khangdam, nado ka santarik hado ka spotrik ujumang arjar arpuwe. Ka sorkar ka lasim mekani ka sinjam ban Pynjari da ka jing Khangdam, hadin baka jing don ki basya kta ha COVID kat kandai, ka laki ustad bha man lagasngi ha ka jela, kamtam hanong ba Shillong.